Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty rideverse. Hakaway ka jingja ka basngosi ka balakta mat yong ya ki babun kham tam kinong penyat skul bakin lap bakaway ka khana skul ka badang hapo ka khat pras nam karta bat ka basong class 11 kan shim ya la ka jong ka jing im hapo ka Kamra Klas. Kani ka khana kadai ka khana skul jong kaway ka skul ka badon han Nongbah Shillong bat kani kadai ka jingja ka belajar hak arpo saw tari ukula lengkot araja arpusan bat lap ya kani ka khana ban Phasi ya ladi da ka bapendon kam dau telai. Hak jing yok lum jing tip jong nong lum khubor kani ka khana kadai ka bapuli hak te ka skul naru ka kelas KG Henry hak te ka sngi ka lapen kendit iki babun bakan Phasi ya ladi hapo ka Kamra Class 11 Arts bat ya kani lalap da ki nong penyat skul kumju ka jingwan yet ki bahyeng hak kapor kumbah Henry steng janmit. Kejing penlong ke jong kini kinong penyat skul buat ki bahayeng meliwat ya ka hak ka Kamra Klas kedai hadian kejingwan jong ka kemi e jong ka skul hak kapor sau shiteng janmit ban pentip baka kun ksiu jong ka klamwan phai sheyeng hadian bakaladap ban Thoh Eksamin bat na kejingwat ya ka haki sau dong sau kun jong ka skul bat anda la let yet shaka Kamra Klas ka baka shong lalap balakham na sapo bat anda la pli lalap ban i baka mat kelas Sdien haunar hak bedai bat kini kejingja ki pulet ki la pendap ya ka kam. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya